Ka Indian Super League kalas dang bat ha kacing la kai baning kong la dan kacing khai ka bakrao. Ka Mumbai City FC kai persha ya Chennai FC ha kacing la kai baning kong jangga season. Kacing la kai kalong ka baya khai pha hanre ka Mumbai City FC kaliyo Punjab persha ya Chennai FC. Ha ka first half kini artli ki ken hun ki le kai pha hare omsham la dan ki kabu ki babyang ban thap gol. Kawe ka kabu ka baha kalawan haba u Josh Priya Diaz ula persang penthap gol hari goalkeeper Muhammad Nawaz ula save ya ka ball. Ka Mumbai City ru kala thau sa go we ka kabu hari goalkeeper ula save biang ya ka ball. Ka Chennai FC kala persang ting ban score hari ka defense jang ka Mumbai FC kala long ka pas khampa. Ka por ka bakong san ka bala jia ha ka second half ka long baha ka minute ka ba sa ku pra Upritam kotal ula thap ya ka we ka kol kane kala long ka lamprang ka Punjab ya ka Mumbai City FC. Harin kata ka Chennai FC kala persang pan thap gol. Kilya kato ka ni ki corner pergi cross. Hari kim syam lala pan thap gol. Namar ba ka Mumbai City kala yada ba bat kala bat ya pun teli ki gol hadu ka bakon. Te kumta ka jing la kai kala kon. Ka Mumbai City FC kala yo da shigol. Henry ka Chennai FC pan kam syam layo pan penki ya kajar. Kane kade ka jingstang ka babha ya ka Mumbai City FC ha kane ka season thamai khoblei shibun.